Kaseng GNLA kumbangi tip kum ka Garo National Liberation Army kalas dang banki imbiang hapo ka jela jongi bat kamtamru ha ka jela jong ka Garo Hills katkum ka sithi balayo na superintendent baulaong ba kumba sanspangut ki khna lani kita ki samla kilas dang ban late shaki jaka kum ka Nagaland bat Burma khanang bakin yo ya ki training ki jongki bat hakane ka jingdon lang ki don ru ki businessman ki badon lang ban penhe shusho ya kane ke jai kam kum kaseng hapo ka Garo Hills ka sithi lapha shabaro ki OC bat ki ba in charge hapo ki district khanang bala ban pentkna ya ka jinglai ka jingwan jongki taki seng bat khamtamru ya ka jaka ka ba ki phet lani ka ba ki sa bat khamtamru ya ki businessman ki badon ktilang bat ki khanang bala ban tip ya ka jinglai ka jingwan ka jongki